Bad ïa kaba la kha na ka jong u Mynsiem, ka long mynsiem. Te hangne ngi ïohi ba don ar tylli ki jingkha. Ki jingkha kaba na ka doh ka dei kaba ma nga bad ma phi ngi wan na ka kpoh jong U Blei sha ka pyrthei, te ba ngin leit sha ka hima U Blei, ngin hap ban kha sa shisien pat na ka um jong u baptis. Kane ka um jong u baptis ka dei ka dur kaba ngi ngin leit ban tep noh ïa uta u briew ba tymmen jong ngi, u briew jong ka pop. Uta ïa kita ki jinglong kiba rim ka jong ngi baroh ngi leit ban tep baroh, ïoh ïa kata ka jingsait. Kaba da ka snam jong u Jisu, bad haba ngi mih noh, ong ka Baibl hapoh Rom 6:4, haba ngi mih noh, ngi mih noh ryngkat bad u Khrist. Ym shuh ha ka jinglong kaba rim, hynrei ha kata ka jinglong kaba jingim kaba thymmai.